Ha kane ka por nga kwah ban duwai na bynta jong phi kiba don hapdeng ka jingpang jingshitom, kiba don hapdeng ki jingkyrduh, kiba don hapdeng kano kano ka jingïashem phi don ha ka jingim jong phi. Nga kwah phin ngeit namar U Blei jong ngi u dei U Blei jong ki kam bah bad u khlem pat kylla, u dei u juh mynnin mynta sha kiba bymjukut. Te ngin leit ngin duwai ha kane ka por. Ko Trai, nga wanlam ïa baroh ha kane ka por kiba donkam ïa ka kam bah jong me. Da ka kyrteng ka jong U Jisu nga pyllait lut ïa ka jingpynkhiah ïa kiba donkam ïa ka kam bah ha ka jingkoit jingkhiah. Kato ka jingpang jingkhrew nga beh noh da ka kyrteng ka jong U Jisu, ka dei ban kynriah na ka met jong ki khun ki jong U Blei. Nga da tim ïa kato ka jingpang, ka dei ban duh ban dam. Kiba donkam ïa kano kano ka kam bah ha ka jingim jong ki, Trai, nga pyllait lut ïa ka jingtrei ka jong me bad nga ngeit, A Blei ba jong nga, haba ki ailad ïa me ha ka jingim jong ki, me men leh ïa kaei kaei kaba khraw kaba u briew um lah ban leh. Me men leh ha ka jingim ka jong ki. Kiba donkam ïa ka kam bah ha ka liang ka pisa tyngka, nga duwai ka jingkyrkhu jong me. Kiba donkam ïa ka kam bah ha ka kam ïing kam sem, nga duwai men solve ïa ka problem jong ki. Bad A Blei ba jong nga, nga ngeit ïa kaei kaba me leh, Trai, kin ym klet, kin nang ban ai burom ïa me, A Blei ba jong nga. Namar ki ngeit ha U Blei uba im, U Blei uba lah ban leh ïa ki kam bah. Trai, nga ngeit ba me pynkhiah, me pyllait, me pynim, me pynthymmai, me kyrkhu ïa baroh kiba ngeit ïa me, A Blei ba jong nga. Ba katba ki dang sngap ïa kane ka jingduwai, nga ngeit men ktah ïa ka jingim jong ki, men pynkhiah, Trai, A Blei ba jong nga, bad men leh ka kam bah. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga duwai. Amen bad amen.